Hadien ka jingmih result jong ki klas 10 bad klas 12 jong ka MBOSE, la sakhi ïa ka jingïabeh ki khynnah, ki kmie ki kpa ban leit wad skul ïa la ki khun. Haba kren bad ki katto katne ki khynnah bad ki kmie ki kpa, ki la pynpaw ba ki shem jingeh shibun ban wad admission namar ka jingduna ki kali kamai, ka jingthut ka network ruh haba hap ban apply online, bad haba leit pat sha ki skul bad ki jaka pule, ki la hap ban ïeng da ki kynta na ka daw ka jingjrong than jong u lain ban thep skul, namar ba hap ban bud ïa ki kyndon ba la buh da ka sorkar na ka daw u khñiang jingpang COVID-19. Ka jingmut ba hangne ka long ba ngi wan apply admission hangne hapoh Synod College. Ngi nangtei na u Mangap Mawphlang te ngi la wan haduh shane shapoh Synod. Namar ba da la wan shane pat ka jingeh ka long ba kim ai shuh ïa ka form. Te ki ong leh online. Te ha online pat kine shatei kaba kham pynsat ïa ka dawa ka dei ka internet, ka network, ka network ka duna bha shatei shapoh Mangap. Khamtam de sha Mangap baroh shatei nongkyndong hi ka duna. Te ban shu leh online ruh, cyber ruh ka duna. Ym bun, ka duna cyber. Te ban wan haduh shane ruh, kali ruh ka bun ka block ka bun, ka bun padang ayu to, ka shong ka shin jynjar hi. Ynda wan ngi mynne hangne ki la khang ki gate, te ki ong ne ngim ai shuh, kim shah shuh pynrung shapoh, te wan shu ki gate ïa. Te ki ong kin hap ban apply online noh ki. Mynta thep dang ha Shillong College te hangne hapoh Synod te dang ki la shu siew payment. La shu pyrshang hi katba lah. Long ka bynpung eh ngi shem jingeh bha kum kane ka por. Naduh ba ngi mih na ïing. Te ka bynpung eh kane ka khlam ka long ka pynbit ïa ngi shibun. Namar ba naduh ba ngi mih na ïing ruh ba ngi leit ïa bun um long, ngi hap leit khyndiat ngut. Te ka kali ruh mynne ngi shem jingeh bha. Namar ba ka don ka kali kaba dei number, ba ka don ka kali kaba ym dei. Te ngi shem jingeh nyngkong na kata. Bad kaba ar pat ngi shem jingeh ruh haba ngi poi shane klas. Ngi hap ban ïeng line namar kim shah ba ngi ïa bun, ngi hap ban leit ïa iwei. Ngi hap leh da ka offline namar ba sha jaka kaba ngi sah ka long ka duna network palat. Lada ngi leh da ka online ka mut ka shem jingeh lano, kan poi lano, ngin ïoh admission, ka pynlyngnga wat ïa ki khynnah kiba pule, pynduh mynsiem. Ka long pynduh mynsiem haba kum kane ka khlam. Khamtam ïa kane kaba shu leh online namar kam biang ka net. Paralok iba sah shaduh sha cham cham na ko i jan jahin. Ngi la mih naduh shi 6 baje, la poi shane shi 9 baje. Ka long jingeh bha kane hi. Lada ngim ïoh sa ka admission, ngi leit phai khlem ïoh, ka mut ka shem jingeh. Ai sien, ai sien, jait ki sngi te. Bha ha kine ki sngi namar da ki bun briew than ruh ngi la shah beh. Te lada ngim ïoh rush shaphrang ruh ngi ïoh duh noh ïa ka klas. Te kum ki student hi ha kine ki sngi ngi kwah bha hi ban ïoh ïa kata ka klas. Te teng teng pat ngi long kum pynkheiñ noh ïa kata ka aiñ jong skul ne ki aiñ jong ka sorkar. Te ngim banse kein ha ka jingkwah ka jong ngi ïa ka jingstad, ha ka jingkwah jong ngi ïa ka klas. Ngi kwah ban ïoh hi mynta mynta. Ta ka daw kein long ha kine ki sngi ba mynta long ka shem jingeh kein ïa ngi ha kine, haba ngi phai ha kine ki sngi ba mynta. Safe te kam long safe re, safe te kam long safe re, hooid, ka long jynjar. Kam long safe re namar ba ngi la ïa bun. Ngi la ïa bun, hooid ngi deng mask, hynrei ngim tip pat ngi la ïa khian lang hatu ka por, hynrei tang kata ngi. Ka shem shitom shibun, teng teng kumne ïeng line nga naduh 9 baje. Haduh kata por ïeng line ba jrong lam ïeng ruh na bynta ki khun. Hap ban mo. Kawei ruh ka jingai hap dak ka por ki ban siew. Shu mynnin wan thep mynta ong siew noh. Ym ai por. Te mynnin hap dak hap ïit hap leit pan pisa na kiba ha ïing. Tip ba leh online ruh tu, ba leh offline ruh tu, tang nga shu wan offline hangne. Tip kumsuk ha shu, ym tip shuh kano ka offline, kano ka online. Ka lah ka por mynshuwa balei shu wan ïeng line beit. Mynta pat de hap leit u cyber, lut pisa shamtu, ka por ruh kaba lut. Nangta ka bai kali ruh kaba rem. Pynhap ïaid ki. Leit marwei ruh ym long, pynphah marwei u khun ruh ym long. Hap leit bad nga ka kmie. Leit bad nga ka kmie, tang ka bai kali kumno kumno ki. Shi sngi ki. Duna eh 500. Kata kaba duna. Khlem bam khlem dih kein. Hap ïa mih, pynmih mynsngi kumtu ruh. Tieng balei. Tu cyber ka ban da dep. Hap ïeng line, hap ïa ap. Ki hap ïa her, hap shu reset. Balei ba tieng ïoh noh klas. Ha ka leit ka wan ïa ka ration jingeh palat. Khamtam ngi ba duna ka ïoh ka kot ken. Ka khat ki tang ka bai kali. Nga kiew tang ne na Governor House hangne 30. Arngut 60. Te mynta hap ïa na khadar. 60, 60, 60, kheiñ ïa kata ka 60 katto mynta poi ïing ne. Nga sah sha jan, sha uni u Umshing shatei. Te haduh katba da poi ïing te ki ka la poi beit kata ka spah. 500 te ym dap. Kawei nga ka ong kumne kan phi lada ka sorkar dei kan pynbeit ba to kiba ïoh ban siew lut shisien siew ki mat siew long hajan sha ta ka first second installment kan ai noh kan third fourth installment baroh. Pyrkhat phi 20,000 kan siew shisien siew ïa uwei u khun te. Kaba eh la. La leit science kan. Te 20,000 phi hap siew. 19,000 tam. Te itai tam khyndiat la long te 20. Te 20,000 shisien siew. Plus ka bai leit bai wan. Te 20 shiteng te ka dang. 20 shiteng te, sei phi 20 shiteng ni teng teng la song teng khlieh. Kin sngewthuh nga peit na kine ki sngi u Rymbui. Tu education minister u ong hana ban ïa ki bai college, bai ei, ei, ym dei ban kyrkieh. Dang wan pat de hangne hapoh college, hap siew noh mynta mynta hi. Ïa ngi kano. Mut kane ka pyni ba u minister mat ym khlaiñ te hangne hangne. Mat kim don ka por. Hynrei da pyrkhat u education minister u ong ka siew. Siew suti ruh milai. Siew suti ïoh duh bai skul, ïoh duh klas ki khun. Ki hap ïaleh shitom ban ïit da ka ram. Na ka bynta ka jingbha ki khun. Ki ha jingshisha ka sorkar ka dei ban pyrkhat. Ha jaka ka first, second, ai noh lai sien saw sien baroh ki. Ngin pyndep ïa kata ka jingsiew. Tang ma long khyndiat khyndiat ki.